Kilai tali ki Tourist Taxi Owners and Drivers Association, ringkat lang ka All Assam Driver Union, haka arpusan terik naiwing kila shim yakaray ban pha ada ka jingtho siya ka Sorkar Assam, mat ka Sorkar Meghalaya, makan pendek nyo okloy ya ki jing e jong ki nong nya kali kamay, baki yakendu hadin ka jingja hasnong mukro. U General Secretary ka ITTODA ba Balajit Jarwa ulayathu ba kinongnya kali kisam jing e ban let on bat let shaw ya kinong let nawan sha Assam ban Meghalaya namar ba kimyo jingya da na ka Sorkar bat ki pulit ka jela kumbale ki pulit Assam shushu ulayathu ba nakaliang jong kinongnya kali kinsange kamay no lada ka Sorkar bat ki pulit kimla ban aya ka jingya da yaki Association jong ka Meghalaya ma te katkum kajing ngalong katkum kajing ya ayu ya keren mengi mena de kolong ba nilai khot committee hapenang jong ki tourist drivers jong ka Assam bat mangi ki Meghalaya abanta kini ki problem sini ke manga kum secretary nong yalam ma te mena hapo ka meeting long nilai bu ya ka agenda ba ya kani ki khamtam ki basakut shabar ki we ki state marba nadu kani ka jingmi jong kani ka huri hura klabon kata ka ki kena sepule ki ba lishim admission nang tapat ki ba lishim dawai ki bon ki basakut shabar ki la phone ni ban yarap mo ban poi ki chnong mat ki jong ki te katkum ka jing ya kran jong gi mene hapo Assam te kalong ba nakaliang coba Assam dikin nya bu baik yaki pesenjar brok khaj hadu jorobat tino jorobat ni ferry hi mangi ki ML ki tourist kali jong ki ML na po jorobat shashilo ti kapaar kalong ba nakaliang jong ki tourist association jong ki Assam mi ero nado ki diesel ki petrol nantapat ki traveler ki trucks ti kilapen snow ini ba kani berokai ke jingja berokai kalong ke jingja ke basusi wat naliang jengkiru kalau alam ke basusi namar balai kani ke kata eka nandu bekerja kani berokai ke lakta eka kamai ke jongi kamtam mengi le ngiem lagi turis ngiem ni bawan kai ki bawan ni ai de kalakta phai ke market jingi bat kamtam le kumba mentah upulet nakajela jungi ya ki kali bawan nakawe ke state kila ban eye protection ni kila ban eye protection shadu she jorobat shadu she Assam lo bakin lek handrai ya ki kali jungi pan ki bami nang ni na state pat umdan kum kata ni lawan mene shadu she jorobat ban yelong ni ga meeting nilap di khmat la jong bagi pulet napo ka state jungi napo ka Meghalaya jungi kimdan hapo bodar jorobat ngilong kum ki kun sweat hang tai ni syai kum ki kun sweat ni sya penyat ki pulet Assam ni sya kenjat nang ni sya khaman syakadiang syakaman de ni kerpat ya ka Sorkar ba ka police department ba kinpek ba kinyarap ini hakani ka por ka jing e kum bangi yarap ki pek ba dan ha ka jing e menta ki pasakut shwe ki state e tingin kat mengila ni lale ya ka kam mo kum bangi de ban le ila ale kita barok khai te nakaliang jungi kerpat ni ka Sorkar ba kadi ban sort out what ya kani ka problem ya kani ka issue ka bami mental mar kani kam kata tangi ki banyak kali turis hendrai kan ka kata lang ya ki iwa ki ba kamai bela man kasni kamtam ki ba bela misteri ki ba bela ki ba bela nong hayau hat ya ka kata ba ya ki ru wat yang ni ru kala kata ba kajing ken jungi bakila phone kan ni ka tu mai ki driver jungi badan number phone kum yang ar kila don ba phone wat tang hanga ki ba phone kila don ki lai pau so pungun te shikiwe ki driver phila ban shim ki average ka tahi si 30 to 40 per driver te phila ban shim ba iladang idan wat tang haka association ka badan tang haka way ka association ki driver tourist ro kila don da ki shispa tam de lada fishim shispa tali ki driver ro into 30 lawan almost 3,000 people are stuck outside the state kwi giding emerging lang jo pia meeting ka bomene ban sort out ya kani solution once and for all kana bada hadin habut na de kum gini gijing ta ki don kamdom don ki jing ta masila ada kamdom ta ki tourist na Assam bat ki tourist na Meghalaya Tikat kum kajing ekran ni mengi mana baki driver tourist ki association tourist napo Assam ban hapring jingi kalong ba ninya ai da kamu merandom
Shaka Assam government magi badai na po Assam against traveling or anything like that. Tang ba kat minda po ya po Jorabat pat kaya ki police na po Assam kang ini ban lechite under the protection that ba if you're going out of Jorabat kalong be at your own risk. Wat kini kisni bala ja kini ro kidan ki kali jungi ki bala shat kila shat hombor kila shat pan paiet kila driver kidan ki bala shat ketak tiru hapo Assam. Dengan kaliang jong ka sarkar government jong ka Meghalaya hi ni karpat ban kumba PI protection ni ki wei ki kali ki bawan ni ki wei ki driver bawan na ka wei ka state hangni hasti jungi bakiyat te kumta hi mapiru pidi ban I protection yang ni mangi ki try nang ni